Kubor nakaslab jong udongsan hima. Namar baki marap kilahyar dor palat nakajingwan kajing kangdam. Nadu usnam arja arpel, berbetang biang mentau usnam arja kuwe. Kabla penlong yakin orap bakin mat yakajing kumta kakong markenti si kongjo. Kabadai kalong kemi nakatany mau kendraw konstituensi kelayo banlit ajing arap. Naki marbam syakilong yang kibaduk haki sinong baper. Kini kisnong kibagakong markenti kelayo ban ajing arap kilong. Kum haki sinong laikse lait karahong, rang plang, madan thang sning, lensing, tengyaw, nat ding sai, bat lait lum. Kajing lait ajing arap kadai da ukaw, shini, kemulu, upnyang, sabon, selasya, nutrela, upiat, upan, bat udai. Kakong markenti ka ngait ba kajing duai kilong yang baduk, kan yo ya kemet kebasait maklain. Lala ki jangan, tinga imat udan keplan makan ai, bang lek sin ai ki baduk. Namal yang ngala pensan hang takayeng na du mensyua da dang red, ime jangi train hot ime janga. Jale sin ai ki baduk ilek ai drip ilek ai gitu ira bet na hospital injo simpisa. Ti yang maling ang simpisa habang ayo la ketulam. Ngam dan kam kata kapisa na pi. Siduwa yang ngabang kot bangkia. Ti ngaru nga sim kata kan sim nuksa na mar kum ka kemiam. Ka kemi ka basta kete ka yeng. Yang tinggal buat nuksa ime ke. Mana ime ilong basta. Ti hadu mentar isa iklan ila syang thai tamba. Idang langkom gitu, idang ham teman gitu ki barang tray bani ime janga. Sedang semlah hati. Mar imat bakila penduai gitu ki baduk. Gitu ki baya kenduk ki besam dingjar ki penduai kan. Itu mar ka jing duai ki ruko cek ki sat cek khat ka jang blai dai. Segala pemtah kan. Dia ini jing a janga. Ilang pakai barit Abayu nujor bat ki we. Ngamdai kata ka baru spa. Tingak la kener kan bang la isen bor barit. Kiro sim kan. Sim na ka mensim ka jing sungu namar nga ana duk dok nut. Da kanu ka jing temu. Dengan ai kishim bat man kaba pi shed yu kha pi da duai un penroi bon long ku udang wai ro ban te du khat me jong pi ba pin lai ki tai chung pang ki jing jen jar ki jing ka jing im ba shi sen ka sni hin salong ki bri ki ba bit ba biang bat pha phin don ka men sen so ko ba ai ba he amar ka jing so ka uble ka khoi ba so so aba pi so uble ka khu bat aba per ka khu phin long ki ba duk cerita Hawi kasi pin sa ruspa, but anda pin ruspa to obrek ba pin long ba baham long di baru spa kaman sim, tamal haba oblek UI pi kerku ki ai, mod haba buan ki nong bam haba buan pi ki jing ai, ka jing kerku kan nang the ki tiar jong pi, di pi anda lap deng jong pi nang ni kin don me ki ban khambit khambyang bis number 1, wa juga ka jing duk kan don sa kan te kan khom ya pi, ka jing im jong pi. So, menta pilang do pitrai stam kan. Balai habang idan ka kejat. Tinengok pin aingu yu blai. Bon lai barok khat ki ai ka daw ka jing tok ka di ka jing pang. Ka jing jinja, ka jing bun khun, ka dei ka dei ka baduk Namar ba lada ni bun ki khun, ni dun haslam, ni kin thai. Tini pang, ni yam, jinja ram. Ni tension, but bun ki bayam mena kan ki bun ba ki pang ya ke sini ki kio ba ki tension ka BP. Ndala ya hospital ki angbon ki virus ndai kim dai than kata mangi long kimi ki janjaran ndai banai la ki di khon dia ndang lawan seperti la di khon ki thangan ki ya me phi sup i man sim have tension ki have pang ki have kumta mi thakli to dia phi ngai jing mo phi ba long ki beriu ki ba wa du long dio man sim ngam du long dio nga kamen bai ngasani aku blai namar blai ula thao ya phi la panoi phi pertheu don la jong jing thmu ti waju du jing kerman waju diau so la da pisat la ban la waju du jing kerman duai be ublai un ai bore phi ba phin la ban telon ma phin pe ki khon dik ti jong phi so na mar ki bon ki ba tension ki diau ki khon ki dan sanu la da ki ya ma ki man ki ti khon ba pli so kila sa khon rai man ban pen ki arkime ki para arkime ki don ki para mangkala seikin la ba pli ki khon la jong ki dan so waju lang ki balong dia mensim jang kemen mi nang ni pilom beri ba kemen badap jing kemen so korba pitrai ru pidiban pu samki dam mala da pipu samki la da pi kemen pitep at 4% kala minus na jing tension at 4% kala minus na jing pang abai fikmen ma da pitrai kamet pilong excited pilong kata ka nadu mensim pilong trang ba pipu subo pi thong ding thong pidak kemen tu jing thong ba thong kemen nang jing thong ru pu chi bun pilong dia uturu dia ulang te itu dilek kemen apa pilek kemen bet kan unsai kisah si bun syak itu lakum tawajulong diau
wajulong ayu tang ba ka ai ke ba pile wajule kan na benta ba kidan ki beri kile untuk kidan basim kaburu haba kil arus par kidang lipan men hakan dengan oy pi nyali ai ki ta ki basak marjan ki ong du pili ai kita ngapa di pim ai kita ki beri ba marjan ki baru separo kidang pan ngam pen pha ki ne ki dua yu blei un ku yang bangala ban ai pi ru ngam long dio kan ngam long ong malai kum ta man ki hap su thu em la ka jong ba kidang pan ting mut ka pa kidang dong Rai pi pim ju dai ban singo duk hadi ada pidan jingko jingkhia kam tan ka ban kham kor ya kata kadai da jingko jingkhia ka di ka spa ka men to iyu ba pinyo ka spa la pidu jingko jingkhia pio kinga spa si bu pitia pi shong re pi pang men to iyu ken to ka spa re ka spa ka ba dor ka jing im jingi we pa we ka dai ka jingko jingkhia so to nama da jingko jingkhia da kali pi sha klan hoi ka spa ka liu e ba tu dai ni au pikan pista silak dan nang thu silak lak bulan nam de ka ba san ti sibu ka dor khma jang pi ka ideal ki ambale pi pang ai phu ka sam ki kimen ki beri kim tem ki ruspa be wala da bam tang ka jabat kam lo la penyiaran ada senyap Enaknya jadi orang mah. One time.